Kektian kepenlang thama bat kektian kawanra ya kejingsok bat ukasi uladap dan lupa ya keni kektian kena kebaong kektian ketma dasisha haka arpo tarik leber arjar pulai haka sengi sedang kador bar mang tingka jongga yang dor bar thawan kabadang syudap syajid hakin kindet sengi kibalala nilayo I ya kejingwan urlong jong keni kektian kena kisaungut ki MLA ka Voice of the People Party hapo kajingyalam UMLA na nongkrem uba ardan bilar basayamoid kilami no nakaying dorbar kadba ulat kajela upagu johan udang ai ya kajingkren kum kajingpli ya ka dorbar mang tingka kajudai karukom ba ulat un ai ya kajingkren lani kata ka governor's address haman kasngi basdang ya ka dorbar mang tingka bat menta kakenti ucohan ula shimti ya ka kam dang ha unai kelal kot arajar arpulai ula kren da kitin Hindi puk hi bitar ki MLA ka VPP bakren Hindi ulat bat uba arden ula peni yala kanong rem bat kinia haswa babaro saungut kinmi no nakadorbar kam dei kasien baningkong wa ulat ka meglia un kren ka Hindi hayeng dorbar thawan haulber arajar katpra ulat gangga prasad ula kren da Hindi katba ya kajing tho kabala siki MLA lashon ka kitin pareng kani kejingkren Hindi jong ulat hakatu kapor kala penlong igi MLA kum ka kong amprin lingdo bat uba adal bat nongrum ban kren na ketien khasi wala kila ban pen kelaswa ya kejingkren jongki syaka pareng bat ban sam lupa syaki MLA kaketien Hindi kadai kawai na kibae tam ban sengotho ka Hindi kabakren hayo hahat kalong kabakhamjam ban ya kaketien Hindi kabakikren hadorbar tani hakislam ai jing hikai pinsngap ya ka Hindi ka ba menteri rang bakdo Narendra Modi dan ki weipat ki menteri sarkar pedeng ki bomju kham kren pareng bat ka Hindi ka bakren da ki MLA jongi ki badai ki khasi ka jing ya pher kalong ka bayar sibun hoj nadu kisnam ki bamenswa ka megelia kalayo da ki lat ki banang bha ban kren ya ka ketien pareng lait no uganga prasad bat upagu chohan ngim ken mau ki weipat ki lat ki bomnang ban kren ya ka ketien pareng kajing ong jong ka kong amparin ka badai menta ka wei nagi menteri ha ka sarkar MDA ka baar ba ka sarkar India ka dei ban pha nagi briu ka banang ban kren da ka tin ka baya sothu lang baro ban long kum ulat ka megelia kalong ka badan nongrem pha ya ki ba pana ban kren Hindi syaki jilla ki ba ki nong chong chnong ki nang bha ban kren ya ka ni ka tin yim dei bangi ong bangi shon ya ka tin Hindi hendrei kam dan nongrem ban ya kren ya kanu ka tin hakirin san kum haying dorbar thawan habaki babun kim sengutho lese kabakren ulat da ka Hindi kay hap shisha bat ka ka basan da ka tin pareng hagito gikot basam syaki MLA tangba kan khamsok sibun da kren bet da ka kaju ka tin kum balatho hakikat hakasin shar lai luoj ki an ki ailat ki MLA bakin ai ki jingkan tho jongki ki MLA ka VPP kilale ya ka baki sngaudai ban le oj kaying dorbar thawan ka penon kambej da ka ketien pareng haka kren ka khana ladadon pat ki bakwa ban kren da ki wei ki ketien kum ka Hindi khasi negaro kin hab ban ai lupa shwa da ka jing tho haka ketien pareng ya ka tu ka bakin kren haka Hindi khasi negaro kani ka jingja haka sngi sedang jong kaying dorbar mang tingka kadai ban nang pen klan ya kajing tawa ban pen urlong no ya kajing penrung ya ketien khasi bat garo haka kernit bapra jong kariti sinchar ndrei kani kamut pat baladala itu ya ketien khasi bat garo onmla shu ban kren da ketien Hindi ne pareng haying dorbar thawan ladawan sadaki wei kilat hadien jong une ubamenta bat kim nang ba ban kren ya ketien pareng omban se ban ya ngap biang ya kajing kren da ketien Hindi hakaju kapor ka sarkar jela kadai banlong ka bahusiar ya kijing temu bari jong ka sarkar pedeng hakabai dei bat ka ketien ka thliej ngidon tang khendiat bat ngimla bandu no ya kata ka barit ka bangidan kindon bet kijing persyang ban tengyan ya ka ketien Hindi ka bakum kinong song snong ngimla ban pedang nomar kam dei ka ketien nong mei nong pa bat kam don tanrai ai hangni hoj ngiburom ya ki bakwa banang ya kanu ka ketien Ndrei kamut pat bagi wei kinwan penbor yangi banang ya ketien kabangim sngoman lani sngomen toy banang
Ha ka jaka la jong ngin long trai bat ngin long ki bari kendong ya ka ei ka ba ngila sim pateng na ki long shwa men shwa bat ya ka ei ka ba ngila sim wai na ki long dien man dien